Utrai ong hakmi ngawan kloy suk utawa yai sumar ya kakten jong ka jing itu lupa kane ka kitab ong kakten ke jong blai lada pi pule na ka jing ben pau kala nong ba ar khot ban nyo pin lap ya kata kong kum ni hakmi ngawan kloy suk utawa yai sumar ya kikten jong ka jing itu lupa kane ka kitab suk kita be yai sumar ya kane kakten ke jong blai kiba le ya gani ka kutin ke jong blai kiba bot ya gani ka kutin ke jong blai kiba pin kongo ya gani ka kutin ke jong blai kaba ga ke baro kaba la dep pan yathu a gani ka kutin ke jong blai kiba ai sumar ya ka suk kita ong ka kutin ke jong blai namaru ji sudala de ong hakmi ngawan kloi habau try wan hato ngila pen kre na me ka jing em ka jong apo jopi ladang ina long kita kibla sumar ya gani ka kutin ke jong blai kibla bot ya gani ka kutin ke jong blai kibla ai pin kongo ya gani ka kutin ke jong blai suk mapi ong ka kutin ke jong blai om tangkat ta la pi pule na khot ka khat ar khat lai ka ong kum ni hakmi ngawan kloi bat kanong jonga kadon lem bat nga ban ai nong hawei pawei baro kat kumba long ka jingle jongu ngalong manga u alpha bat u omega uba ningkong bat uba khadu uba sedang bat uba kut ong akten ke jong blai hang ne ka kten ke jong blai kong hakmi ngawan kloi bat kanong jonga kadon bat nga ban ai nong hau ta wei pawei kat kum ke jingle ke jong u ong akten ke jong blai u jisu ulong uba ai tik tik kat kum ke jingle ke jong a ke jong pi uwan kloi hasla jong ne ka prothe banu nu ai nong ha ka jing em ka jong a pi kat kum ka e baro ka bangi ngile asla jong ne ka prothe kai ka bangi ngile u ai katta pinom yo tam pinom yo duna dei namar kata hato pila pun kren em ka jing em ka jong a jong pi ngila long nem ki bala ready habau jisun wan namar wong hakmi ngan wan kloi unwan kloi ke jing wan ke jong try kala jan palat namar wong hakmi nga wan kloi habong wan kloi kamot ngo thu igni ke kuntin wan kloi ke ong ka bo wan kirki unwan kloi upen stat dia kata ke jing wan ke jong upen kloi kata ke jing wan ke jong kata ke jing mot ban wan kloi hatung ila long gi bala rudin em haga jing em ke jong a bu jong pi habau try wan Hendai suk kita kibla sumar ganye gini ka kutin ke jong blai habau try wan ru nam perwa kita kibla sumar kutin ke jong blai habau try wan kinam khuslai kita kibla but yang ka kutin ke jong blai habau try wan kinam sngau panik ke jing em ke jong kita kibla pin ko ngu hau try Hendai kin yai risa kin yai lek kemen namar kila sngau thu ya ka jong jing em hangno gidon Jisu ang ngalong mangau alpha baru omega utau baneng kong baru bakedu uba sedang baru bakut mal ulong mau uken utau baneng kong baru bakadu de namar kata haga jing em ke janga bagu jongpi haba wan hasla jeng pertai ngila long em gibla ready bon gibrio kimpat perwang oi pi lada ngimpat perwa ke jing em ke janga pi tongin pen kreno yo ba ke jing wan ke jong try kan long shibit damit yo ba ke jing wan ke jong try kan long hakano kono ko por lada ngimpat pen kre ka bamut ba ke jing em ke janga pi hangta utrai lap ba ke jing em ke janga pi kadang teli hangta ken ngat ha ke jing so sat de namar kata lada pidang ya ngobang bar kini ka perthai lada pimpat perwai yo trai lada pimpat perwai ini ka kutin ke jong blai lada pimpat kongu ini ka kutin ke jong blai to pen kongu no to ai ba ka min sim ke jong pi ka pen kongu no ini ka kutin ke jong blai kenang ba habau trai wan syam sngobhai ke jing em ke jong pi amen habau trai wan syam sngobhai ke jing em ke jong pi namar utrai dala de wang hakmi ngan wan kloi bat suk kita ke bayai sumar ya kane ke kutin ke jongu suk kita ke bayai sumar ya kane ke kutin ke jongu kai baro kabala tho akane ke bayai sumar ke bayai bot ya kata ke kutin ke jongu suk kita ke kutin ke jong blai suk kita trai de namar kata lada ngidang long kita ke badang yai lengkar na ke kutin ke jong blai ko gi shagri ke jong trai tongin wan no ban IT show try ke jing em ke jong pi bangin pen ko ngu no ai ke kutin ke jong blai bangin but no ai ke kutin ke jong blai ha ka jing em ke jong a bu jong pi bangin nom pen ya kata ka jing em ke jong a bu pi hene bangin IT no show try kenang bo ha bo try wan un shem mingi bangin long kita la ready
pingin long kita kiba la prepare ga jing em ga jang ab jang pi ban he kendo badu namar utra in wan kloi nget ne pinget utra in wan kloi de namar kata tolong kiba kre ga jing em ga jang pi la pinget utra in wan blay dong yok borong blay dong ka khu jing em ga jang pi